Hakajinga kran bakila pathai khubor menta ka janmit hadien balawai kajinga kundu lang kinong alam ka khasi jantia Christian Leaders Forum. I Bishop Emeritus Pioli Lingdo President kanika kunhun ilabatai babaro kinong alam kinyam Kristan kisngo khiai ka jinglong jingman haka imlang salang ka perkhat perdan bat kayo ka kot ki balanang hiar arsut hakini ki por menta. I Bishop Emeritus Pioli Lingdo ilaya thuru baha usnam arhajar arphulai kajelakan sajid thema ya kinong alam kiban shimti ya kasensyar khadar haki sansnam banwan. Ulaong bana kalyang joka forum kandon ka jingthmu banya kendo ya baro kinong mi khmat ka yeng dorbar thawan ka jela banya mir jingmut halor ki jingthmu bat jing angnut kumno bantei thema ya kani ka jela hakite ki mat perkhat bala kado haneng. Ulapan paru baka jingale baningkong hakani ka por kalong ban se ya kinong alam ki batip riu teblai kibayo ijngai bat kiban nut ban wanra eka sandur bat thamai ban kentiu ki pa ba khamtam lile ya kilong din bat kisamla ka jingale ka baar kalong ban rat ding khong ya ka bam sap bampong amtang haka pisa henre ka bam sap da ka ba pensap e ka por tre bat ka jingle sting ya ka lengkor jingkit kle baka kam kala ban shat haki. Uni undang alam reuniam ulapan pau ka jingkermen ka bakrau balemba ka jing betin lenti jong blai trai kenrat ki baro kin urlong ha ka jing sandur bathamai jong u forum ke benta ka ba ila ban le ha ka imlang salang ya ka jalla ka jongi bat ni bu khmat namar ba election tak lajan arhajar afulai tingi shim ni ka sinjam ka ban nungkong Bangin ni kendo in invite lagi ni ki non dikmat lagi political parties kiseng kisang sing parti ki prepare but ngin pensno he ki ya ki concerns jong ni ki pajba nagaban tarsti te kliawan la bun ki political party kliawan but ki concern ki bengi hukumat ki long mainly lai area kawai gelong ba ngingi de ka benriu ko bat briu tuble tikiri party pat ki nong mikmat ki devan long ki briu ka kan mau ya ta ki babu ya ta khma ko ki briu ki bat briu tuble ki sumno ka jalla jungi ki devan long ki kam ki jam ki le kerlong among ta ka long bat ka baar ka long ba ki deban long ki nong ni khmat ki ba don kam hok ya ke jing mut chu prakhat ka boble la ai ki ya le do yap le ba kem deban long ki ba bam sap de tang hak pisah bam sap ka por bam sap ka kam ka jam bam sap ya ka power authority ki ba bon kam ke jing bam sap ka kelapan wan ka ba penjat penpra ya ka imlang salang ya ke jelah jungi pura wai te ko mengi menta namar ka jing perkhat tang ya lede tang parti le jong kenang pai ki parti kenang wan ki parti ki ba fair keni ke bakut shanu kan ya lam ke cha riu ki jong tan rei ngi don ke jingkermen ba ta ki nong ya lam ki don ke jing ya ka ri ke jing ke basisha kam dei ha ka qualification ke jing ki kam dei ha ka spa ke jing ki ke jing shisha ka concern ya ka ri ke jaj benrio bat kin pen pau ya ka ta om tang ha ki kitin re hakikam te ngi kermen ba dese kin ban ki jing kerla ki jing ba ha ka ri ke jing ha ka jaj benrio jing bat ka state ki bro